Te ka tarik bnai ba 8 u snem 2017, la ïoh ban pynlong doh pynlong snam ïa ka na ka liang jong ka MPJP Tyrsad Circle kaba shim bynta ryngkat ka jingïarap lang ki player. La shah i khun swet. Ka thong jong ngi ka long ba mynta ka sngi ngin ai, ngin lane ngin pynkup burom ïa kine ki hybrid lane ki longïing. Te nga tharai baroh phi ïathuh. Ban ïalehkai shatei, phi la ai thuh ïa ngi ba ki ong ba namar ka jingïalehkai shatei hapoh Mawsynram sha ki khun swet jong kane ka Tyrsad Circle. Ram. Te dei lyngba ka jingïarap lang ka jong phi kum ki players jong kane ka thaiñ. Namar ba la don lang hangne ba kumjuh ruh ïa ba shatei ba dei iwei ruh pher na bynta ba dei lah ban leh shatei highway dei. Chakri ka jong phi. Ka dang lah ban ïa ïaid na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Lehse ka dei ka jingstad phi kam ki jam lyngba ka jingtreilang bad ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ. Suk Hyndai Shnong, kaba Synjuk Hyndai, Pyrseh, Kyrphei, ka Lyngdoh, ka Nongmadan, Porsngut, Thaiñ Kynroh bad Umsawmat. Te kita ki shnong kiba dei Synjuk Hyndai. Kiba ngi kum ka ïing ka sem ngi ïoh ban mad. Ym tang ka ïing ka sem ka jong ngi, hynrei kiba bun ka tip. Khnang ba ngan nang lah ban jop pynbeit pynbiang bad pynheh bad pynsan. Ki ïarap kum ki MLA, ka wan ki ïarap kum ki synñiang lem, tang ita i donation iba rit ruh. Haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ngi ïohi ba dei tang ka FKJGP Tyrsad Circle kaba ïohi lem ïa kane. Te nga sngew ba kum dei shibun ka FKJGP Tyrsad Circle kat ka jingtreilang ka jong phi ba ki lah ban peit lem nangta ki tam ïa kine ki khun swet kiba ki kmie ki kpa ki dei noh. Blei u nang theh ka jingkyrkhu ïa phi ba phin nang san phin nang heh ha ka jingkyrkhu. Ba ine i long i dak barit eh kaba ngi la noh synñiang na ka bynta kane ka seng. Nga ngeit ba kane ka seng ruh kan pdiang ïa ine i jingai sngewbha jong ngi i barit. Bad lada kin shim ïa kane, la ki pyntreikam ha kano kano ka bynta kaba kin pyntreikam ïa ki, ngi ngeit ba kan long ka jingmyntoi lyngba ine i synñiang ba ngi ai na. To, khublei. Pynlong da ka FKJGP South Eastern Mawsynram Zone Sport Club. Ïa ka lynti ïaid ka jong ngi ha ïing ha sem, hadien jong ka jingïalehkai hapoh Mawsynram, ngi la lah ban ïakynduh lang. Bad khamtam ïa ka seng FKJGP hi baroh kawei naduh ka Tyrsad Circle, ka South Eastern Mawsynram Zone bad ka Central Body hi baroh kawei. To Blei un don ryngkat lang iwei pa iwei na ka por. U rangbah u don ka mynsiem ba kumno ngin ai jingshakri sem ban aiti na ka bynta ka seng. Ngi sngew ba ka FKJGP Tyrsad Circle ka ïoh ban kynnoh kti sha ka seng ha kane ka por. Ka jingai kti lane ka jingkynnoh kti jong ka seng wat lehse ki long kiba rit, hynrei ka mynsiem kaba kongsan ngi don ryngkat bad ki. Ha ka jingim jong phi, ma ngi kum ka seng ngi don ryngkat. Ym dei tang mynta sngi, hynrei nangne shakhmat ngi don ryngkat ha ba bun pynïang ban don ha syndah syndah bad phi haba ïakynduh kino kino jingeh ha ka jingim jong phi. Ha kane ka snem ba la dep nga sngewdei ïa kyrmen ba balei ngim ïoh ki samla ban mih shakhmat ban trei namar ki imlang sahlang. Bad kumjuh ki rangbah ki por kim kwah ba lehse nang kum pynduh khalai ka dei ka seng kaba rap dyngkhong ïa ka jingsniew baroh. Te kim ailad lehse ka jingpor. Ngi ka jing kaba ngi ïa ki por ngi sngewkmen ba ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew, jingmut jingpyrkhat jong ki rangbah, jong ki nongkmie, jong ki samla, ka la pynkylla bad ka la long, ngi la lah pyrkhat ïa kane ka seng jong ngi ha kane ka por. Ha ki mynta san bnai ngi la don ïa kane ka seng. Lehse ka seng ka long kaba nang long, hynrei shnong kane ka seng kaba mushlia bad kaba ka seng kaba pynkhih kulmar ïa khamtam ïa ka sorkar, ïa ka sorkar. Nga sngew ban pyrto bad nga kwah ban pyrta, long live FKJGP Central Body, long live FKJGP South Eastern Mawsynram Zone, bad long live FKJGP Tyrsad Circle. Te samla bakhraw, President bad General Secretary, ki nongïalam kiba pher bapher na kane ka seng ka jong ngi, kiba kynthup na ka South Eastern Mawsynram Zone. Ki shnat ki jong ngi na ka liang ka seng FKJGP, naduh ki unit, naduh ki circle, ki ju pynlong ïa kine ki program kiba pher kiba pher ban noh synñiang ha i bor barit. Ngan ïathuh ïa phi, ka seng FKJGP kam dei ka seng kaba riewspah, hynrei ka dei ka seng pat kaba don ïa ka jingkitkhlieh ha i bor i barit. Kum phi ruh ka don ïa kata ka jingkitkhlieh ban peit pat ïa phi ki paradoh ki parasnam, ban peit ïa ki briew kiba duk kiba jynjar. Bad nga da sngewtynnat shisha haba kane ka seng ka jong ngi nangne napoh ka Tyrsad Circle ka lah ban pynlong ïa kum kine ki jait program. Dang ha kine ki snem kiba la dep, i President jong ngi Bah Khliehduh, Bah Walbert Rani, kawei ka jingjia hangtei hapoh Lyngiong, nga tharai phi kynmaw, ka jingjia kaba kawei ka longïing, ka ïing jong i mei ïeit Kriam Jaba, kaba la bam duh, kaba la bam sngem da ka ding, ba ka la ing lut. Bad la twa lut ka ïing, la ing lut, la bam lut, bad ym don ei ei shuh. Bad ma i mei ïeit ba pli ha ka jinglong tymmen, ba pli na ka liang jong i, hap ban peit sa ïa ki khun swet, ka ding ka la bam lut. Bad da ka mynsiem jong ka seng eh bad ka jingjia kaba sngewsih ba ki la mad. Bad na ka liang ka jong i, ba i President jong i la phah ïa ngi ban pyndep ïa kane mission ha kito ki snem kiba la dep. Bad na ka liang ka jong i ngim shym la kyrngah, bad ngi la wan ban maramot lane ban pynïeng biang ïa kata ka ïing jong i mei ïeit Kriam Jaba da kaba thymmai. Te kata ka dei ka seng FKJGP ka jong ngi. Lehse ha kane ka sngi kaba mynta ruh, ïa kaba ka Tyrsad Circle ka la pynbeit kyrpang ïa phi, ïa ka por ba la khap la la pynlut bun ïa ka por, hang phi hapoh ki ba nang shatei shapoh Mawleipoh. Hadien ba ngi ïoh shuti, ngi hap ban wan sha. Ha kine ki sngi ba la dep ka la don kawei ka program ba don hangtei hapoh Mawsynram. Ka dei ka program kaba heh bha hapoh Mawsynram. Bad la khot ïa nga ba ngan long kum u kongsan. Bad ngam shym lah ban poi ha kata ka program. Te mynne kine napoh Mawsynram, mynshuwa ma nga ki ong peit phi president jong ngi sha shnong ngi ban pyrkhat na ka bynta ban nang ban ai lem ïa kiwei. Namar ha ka jinglong briew ma, nga ïa ka ïing jong itei iwei na ki longkmie hangtei hapoh thaiñ Lyngiong hangtei, kumba la ong mynta uwei na kyrmen na khmat. Ïa ki longkmie ha ka rta ka jingnoh tymmen. Nga la ïakynduh ïa i mei ïeit i Krem Jabar. Haba la ïakynduh ïa i mei ïeit nga la peit ïa i nga la ong, ka long kumno, i ong ïa nga, i la ïathuh ïa nga, i ong nga peit ïa ki khunswet, nga ri ki khunswet, saw ngut ki khunswet. Bad nga hap ban trei marwei. Nga hap ban pynïeng marwei, ban sdang pat naba sdang ïa. Namar nga ruh ngam dei u khun riewspah. Ngi wan na ka ïing kaba ïatrei shitom. Bad ka la ktah, ka la ktah ïa nga, nga la ong ïa itei, nga la pyrkhat, nga ong kumno kumno ngi dei ban leh ei ei ban pynïeng biang ïa katei ka ïing, ban pyndep biang, ban pynitynnad ïa ka ïing. Khnang ba itei i mei ïeit bad ki khun ksiew ki jong i, kita ki khun ksiew kiba la duh noh ïa ki kmie ki kpa, kin ïoh ban rung biang ha ka ïing, ban rieh na u slap, ban rieh na ka lyer. Ba kata ka long kaba nyngkong duh na kaba ïoh pisa ki dei ki thied kiad shuwa. Ma nga lap te, ym dei tang hangne, kylleng kylleng ka pyrthei kata ka long ma. Jop football ka daw te la jrem ka met, ai noh tok da ka kiad shongshit ma. Ka don ka por kiei kiei baroh. Duk ngan ïathuh ïa phi, kaba la syrtap ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Wat ong tang ka thaiñ Tyrsad kaba duk ma. Kylleng kylleng ka jaka kiba duk. Nga la ngam ki shnong kiba wat ki nongmihkhmat kim nud ban leit. Ngi la ngam kum ki nongïalam seng bhalang. Ngi la lap ïa ka jingduk. Ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingjia. Kum u nongïalam seng bhalang nga la leit ha kawei ka ïing ba la ïalam ïa nga ynda la wai ka program. Nga la leit ha kata ka shnong nongkyndong ka ri Khasi ba ïeit jong ngi. Nga la rung ha kata ka shnong bad ha kata ka longïing. Nga la ïakynduh. Phi tip ba nga mynta nga don ha kawei na ki jingpyrkhat. Bad kata ka jingpyrkhat kaba nga don ka long ba nga don saw ngut ki khun. Ïano ngan pynim, ïano ngan pynïap, ka ong kata ka kmie. Phi kren kumta. I ong namar balei nga don saw ngut ki khun. I ong baroh saw ngut ki don hapoh jingthiah pang. Kawei na ki khun kynthei kaba heh ka ïoh ïa ka jingpang cancer ha ka shi ïing. Kiba kthang ka mynsiem, kiba shem ïa kine ki jingeh. Mano ban ïarap? Mano ban peit? Ka FKJGP kam lah ban peit. Ngim lah ban sei da ki lak ban ban pynlut ïa kata ka jingsumar ba ka la ktah ïa nga ban ong ba balei ïa ka society ka jong ngi, balei ka imlang ka sahlang ka jong ngi ki mih kine ki jingeh, kiba bun ki longïing kiba mad. Namar balei? Kiba bun ha ki longïing kiba duk ki khun ki ïap, u kpa u ïap, ka kmie ka ïap. Namar balei? Bym don pisa ban sumar. Ki duk ki suk lyngba ka koit ka khiah, khnang ba baroh ngin ïa ryngkat por.